khubor jinglehkai ha ka English Premier League bad ka La Liga. Peit bad sngap ïa ka video haduh ban kut. Shi gol tam u Erling Haaland ïa u CR7. Kata na ka jingïathep bun gol duh ha ka English Premier League. Bad u kylla long ruh u top scorer mynta ka samoi ha ka English Premier League 2025-2026. Bad u la pynjop ruh ïa ka City pyrshah ïa ka West Ham ha ka Saitjaiñ, kata da 3 gol la 0. Ar gol kyrwit u Erling Haaland. U Erling Haaland u la pynpra ïa ka record jong u Cristiano Ronaldo. Kata da kaba ïathep 104 gol na baroh ki 114 sien ki jinglehkai ha ka English Premier League. Katba u CR7 pat u la ïoh 103 gol na ki 236 tylli ki jinglehkai ha ka English Premier League, ha kaba u lehkai mynshuwa na ka Manchester United. Bad ha kane ka samoi ka English Premier League 2025-2026, u Erling Haaland u la pyni shai ka sap ka jingtbit ka jong u. U la kylla long ruh u top scorer ha kaba u la thep haduh 19 tylli ki gol mynta ka samoi na ki 17 sien ki jinglehkai. Bun ba ar u dei u Igor Thiago na ka club Brentford da 11 tylli ki gol na ki 17 ki jinglehkai. Bad ha ka miet Saitjaiñ u Erling Haaland ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka club West Ham ha ka English Premier League, u Erling Haaland u la kyrwit haduh ar tylli ki gol. Kata tang hapoh ka minit kaba 5 u la kyrwit shi gol, bad ha ka minit kaba 69 u la thep biang sa shi gol. Bad ka City ka la jop ïa ka West Ham da 3 gol la 0. Bad ïa kawei pat ka gol la thep da u Tijjani Reijnders. Bad ka jinglehkai ka la kut noh da 3 la 0. Lyngba katei ka jingjop ïa ka West Ham ha kane ka miet Saitjaiñ, ka City ka nang neh beit ïa ka kyrdan kaba ar, kata da 37 point, sa tang 2 point ba nang kajuh point bad ka Arsenal. Ka Arsenal ka nang neh ïa ka kyrdan kaba nyngkong, kata da 39 point. Katba ka kyrdan kaba lai ka dei ka Aston Villa da 33 point, ka Chelsea 29 point, Liverpool ka kyrdan kaba san 29 point. Namar ka kyrdan kaba hynriew haduh kaba 20, peit ïa ka video haduh ban kut, ngan sa pyni biang ïa ki point jong baroh ki club ha ka English Premier League. Kiwei pat ki jinglehkai mynta ka miet sngi Saitjaiñ kaba dei ka 20 tarik ka long hapdeng ka Newcastle United pyrshah ïa ka Chelsea, ki la draw da mar 2 gol. Ka Bournemouth pyrshah ïa ka Burnley, ki la draw da mar 1 gol. Nangta ka Wolves pyrshah ïa ka Brentford, ka Brentford ka la jop da 2 gol la 0 ïa ka Wolves. Nangta ka Brighton bad ka Sunderland ki la draw. Ka Liverpool ka la jop da 2 gol la 1 pyrshah ïa ka Tottenham. Bad ka jinglehkai mynta ka sngi kaba dei ka 21 tarik pat, ka Leeds ka la jop noh ïa ka Palace da 4 gol la 1. Ka Everton ka la rem noh ha ka Arsenal, ka Arsenal ka la jop da 1 gol ïa ka Everton. Bad ka jinglehkai ba dang sah mynta ka sngi ka long hapdeng ka Aston Villa pyrshah ïa ka Manchester United ha ka por 10 baje. Bad ka jinglehkai ban wan ha ka English Premier League kan long ha ka 23 tarik ha ka por 1 baje mynstep hapdeng ka Fulham pyrshah ïa ka Nottingham Forest. Nangta ka jinglehkai ha ka La Liga mynta ka sngi pat, ka Real Madrid ka la jop pyrshah da 2 gol pyrshah ïa ka club Sevilla. Ka jinglehkai kaba dang ïaid hapdeng ka club Girona pyrshah ïa ka Atletico Madrid, 2 gol la thep ka Atletico Madrid tang hapoh ka kylla step. Ka jinglehkai ka dang ïaid mynta ïa ka kylla miet. Ka jinglehkai ba dang sah ha ka La Liga mynta ka sngi ka long hapdeng ka club Villarreal pyrshah ïa ka Barcelona ka por 8 baje 45 minit. Nangta ka club Elche pyrshah ïa ka Rayo Vallecano ha ka por 11 baje PM mynta ka miet. Bad shibit ha ka por 1 baje shiteng, ka Real Betis pyrshah ïa ka Getafe. Bad nangta ka 23 tarik ha ka por 1 baje mynstep, ka Athletic Club pyrshah ïa ka club Espanyol. Nangta ki san tylli ki team lane ki club kiba wan shakhmat duh ka miej kheiñ point ha ka La Liga ki long: kaba nyngkong ka dang bat hi da ka Barcelona, kata da 43 point. Ka Real Madrid ha ka jingjop mynta ka miet ka la kiew haduh 42 point na ki 18 sien ki jingïakhun. Nangta ka club Villarreal ha kyrdan kaba lai da 35 point. Nangta kaba saw ka Atletico Madrid 34 point. Ka Espanyol 30 point ha kyrdan kaba san. Ka kyrdan kaba lai bad kaba saw ha ka La Liga kin change mynta miet. Namar la sngewthuh ba ka Atletico Madrid kan jop beit ïa ka Girona, namar tang ka la step ruh ka la step lypa 2 gol. Lada ka jop kan kiew kyrdan kaba lai da 37 point. Ka Villarreal pat kan ïakhun tyngeh ïa ka Barcelona mynta ka miet ha ka por 8:45 PM. Te tang kumne namar kane ka video, subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohsngew shuh ïa kiwei pat ki jinglehkai. Bad khamtam ruh ngan pynmih shuh ïa kiwei pat ki video na bynta kane ka league ha ka English Premier League bad ka La Liga. Khublei shibun.